Jisu kelaman sini pertai ban pelat yang ini ke jing Haji Syawang gospel jung yonis kal nong bakhan riu. Wong hagni pertai pinmat shibun ke jing jenjar. Hanre tu yo pi hanga ye ke jing suk. What shifting ala job ye ke pertai. Sengapa? Jisu kelaman sini pertai ban weng ye ke jing nangi. Wan ban a ye ke jing suk hangi hapadeng jong ke jing Tagre ke gospel, tagre ke kubor ke bakamen. Mshim la a hangi yu Chris. Tang bangin ngej hau la a shingi yu Chris. Bangin syak shitom ro. Apostol Paul ong gumni ong namar ka dengi ban lek rung shik himau blay lamba ke jing jenjar. Dan shibon ki briu ki wat blay namar ki kwa ban lek jing Kata kala long lepa babakla na dop sedang. Shibon ki briu ki mut ban shakri blay bakin light na ke jing Rai pinlap kambon sini kalong na kongpong. Ka kelimat ka bapi shakri kambhayo blay. Kita ke kelimat ka bapi ka wan ka jing ka jaj pagajaj. Namar da shisha. Ublay ukhlem pa yelo jong khon sini seperti ban pelaj yangi na ka jing na ka jing jinjar. Wan ban ahengi ban terwahangi ya ke jingsuk hapadeng jeng ke jing jenjar. Bagata ke jingsuk kawan baitang no Jisu. Ke jingsuk ke bawa apostol Paul ong, ke jingsuk ke bapalat ya ke jing syampang. Ke ban rijai jai ya ke jimut ya ke donut jingi ke jimut berkat jingi dau Kristus Jisu. Kata ke jingsuk ke jingsuk ke bawa apostol Paul ong ubatai ke ke jingsuk ke bapalat ya ke bor ngoto jong beriu, ya ke bor syampang beriu. Kalau berukam berkajimut berkat jubri kam laban syampang kumno te kadon ke jingsuk hapadeng jung ini ke hapadeng jung ke eryong katni hapadeng jung ke jingki palo katni haga jingem kadon ke jingsuk ka bolongkum ga umpire ka basunshare ga dono jopi ka bapim sunto sunta kumno te kawan ke jingsuk hapadeng kane kata jingsuk ka khleman na pertai kawan baik no Jisu ong kumne ya ke jingsuk nga ai pi ya ke jingsuk nga no api om kum ba ke perthai ka ai ke de jingsuk ke banga ai manga Jisu kren ini gospel jung yonis kal no bakhat saw ya ke jingsuk nga ai pi om kum ba ke perthai ka ai la pi pule ya ke jingim jong Jisu pulai ke jing jong apostol ban ngin pe yo apostol Paul hani Paul ke jing im jong apostol Paul ke jing im ke badap de ke jing na do bobot yo tra Jisu na do bobot yo tra Jisu baru smoto ikene baru ai men sem ki breu daga boong ga siti sinong rom nong bopra Isti sinorum no prat kot ke ba anak pechwa. Uang gumne habo ai men sem yaki bangai uang thot bakhat pra. Namar nganyeu bagata ka jing jenjar jong kene ka bahagan ke perthai singi ke bamenta. Kamla bani nujor bat kata ka buram ka baon sapen pau hangi. Ukren chipang ka jing jenjar namar yelade ude ubriu bomat chibon ki jing jenjar. Baru ong compare la ka jenjar kane. Ong ladang nujor bat kata ka buram ka ban ka ban sapau den ka buram ka baon sapen pau hangi.
kini ke jing jenjar kim don ero khmat ke buram ke baon sepen pahangi kudan shibun baru batai wat kini ke pertes ni ke bamenta borok ke mariang borok kini jing thau jumblai kai ot namar kadon hapo kathia hapo tau besniu ha ke bos im jo ni perte ha bos im jo ni ke sun im jo ni jingdom usun syar hang nei perte ya ka ya jong ke jingdom ya ki briu ya ka donot ka bodon ha ke jingdom dus im jong ke jingdom im jong ke ni ke sun baru pol no tho ye ta borong ke jing thau ke jing pelong baro ka ot ka kwa ban light na kani borong mangiro ki bodon yo new mesim jong chris ngi ujo mesim jong belo don ngi ngia ot do new mesim ngia kemilenti ya ta ka buram ke baon sepen pahodin ngia kemilenti ke ya ta ka jing suspa ki met jongi ina maru tip bakat bang edang im ni ke met ngim la lai ne ke jing jenjar bara pule ke jing im jo apostol Paul dari deu batai gumne haga sithi ga ba nungkong sikinong korin ke Stephen nungkong sinong korin nang basau kumno Paul batai ude bri mat ke jing jenjar bom don pertesyo ke sithi sikinong korin nang basau kedekot ke bakat ar nado khot bakat we ta wat hadu menta ngi thangan bat ngi sliang bat ngi lungkhoi bala shop ben ngi bangim don ke jaka shong batikna bangi 3 minut daga batre de gifti jengi haba kren ben sat yengi ngi kerku haba be ben yengi ngi yasha haba kren sniu yengi ngi kerpat la nyew ngi kum ge jaklia jong ke perthai bar kum gi sunrum jong ki aka baro jin hado menta nado usngi bo apostol Paul bot utra Jesu la nyew ben la kren ben la ban ben la shop ben bat wa hado menta ngam don ge jaga shong ge batikna wa apostol Paul de briu la pendon kam de da kentin de briu na pedeng jing apostol de mo u ke apostol bo krau namari ke testament berthamai bro testament berthamai ti shiteng ne ke testament berthamai de jing tho jo apostol Paul bat balai ke balang kum ne kum bagalo menta de namar ke shithi jo apostol Paul de namar ne ubri bukhrao jo blai ubri bo mat chibon jing jenjar ke perthai ngi don kam ban perkat thamai mdei ban mdei bangi pet na gijing bangi wad yu belai dan shibon gibri ba perkat nang lech to ngan yo jing kerku no belai blon kerku nga penkhia nga na tangan lai na ni gijing pangan lai na ni gijing hoj yo you try namar de belai da shisha dong ya penkhia do menta yo you try bo penkhia pi yo you try tang ba pi hadin ba penkhia na ni gijing pang pi kadon segoi pat ke jing ka ba ap hang tu light na tu ke jing kadon segoi pat ke jing light na tu jing kadon segoi pat ke jing let it pi wat blay ban light jing kala ba kelal pa na do sedang ikhlam don ne perthai ikhlam shikri blay ban light ni jing ni shikri blay hap deng ke jing apostol Paul tho Timothy ba ar ka lenong ka ba ar baru ong yo Timothy to men treshitom to men sha jing kumushipai babha jong Chris ngim de gi khau hai ba de ba gi jing ban bot utra hai ba de ba gi jing ye ka kam jo ble ha gi shikri ble jing ngim de gi khau ngi de gi shipai ki ba tur shikmat ha we ko jing rwai jong balang presbyterian gong kum ni sipai jong Jesu renti barolang habariu turoi yang tur seprang karo kom perkhat jingi kade balong kum sipai lagat ma kanang jur lele wat kenran shania tango Jesu dai mo u bashan
Kata dega attitude kata dega rukom perkat jong Kristan. Hani pertai. Nginam like na gejing bat gejing in syukri yublay. Kene dega khubor ka ba amen se me ki briu ki biya lamba gejing lamba gejing jinjar lamba gejing thang manta. Ana tu pilo bi pedeng jong to gejing ya dan ti jepi pidon po hospital pidon pedeng jong ke khim khat gejing ublay sunga to gejing ya dan ti jong pi but unom eno yepi. To yok man sem wat kan randen wat pai shi ke wei pat ki blai shenia yu kpa jing yu ba peneng utip ke e ba piai lang ba utip ke e ba pisngo uyo i ke jing do jong pi uyo i ye ka to ke jing luet jong ka don no jong pi uyo i ba pi do thya men met uyo i ba phim nang bam phim la chu ban bam uyo i ba pi don ha po hospital ha po ICU uyo i ka kordit ye ka kim khat haying jompi baru sungo tho ye ka jingya den ti jompi teng pi ong la dau blei ro bha blei hadu kan ni ngap ya la ba pi ong la dau don sha blei blei e nga hadu kan ne lau be ngana men se me pi ngar mo de we bru bal ya na ba ka jing thang ga jing em adu bru ba ya badu shibon ki e baru ya shibon ke jing long marwe ke jing snow marwe ke jing tamang ke jing do thia ke jing pai donot ke bom don perthei ke collapse shisin collapse ke snow ba ke suin bene ka ha hanga tip ke ai ba pelong nga bangan long kum ne ke de ke jing ai blay ke ba hanga Apostle Paul shisin ke sngiu udua yo blay pun pelaj una da jing ke bo u khot de la de usia ga do udon go ge jing ke bo khot de la de usia ga do ha ge sti ba ar sinong korin gal nong ba khat ar wo nga dua yo ne laisin nga dua yo ne usia ga do bun ken ria na jim jonga u blay pen ban u pa kti ni nga bo ong wat khuslai yo ne usia ga do na ba ka jing ai jonga ka dab biang ye me na bai ke jing ai junga la panjana ya ke jing tlot jome Apostle Paul menshwa ro gum taw berkat thra ong dai ban ngadai ban pet no new sia ga do new sia ga do dai ban tanga bleu ong ke jing ai junga ka dab biang eme mlele ke jing ya lenti jo Apostle Paul de breu la dang pule ya ga ne na ge shiti sinong korin ka ba ka lenong ba khatwe pin lap ka jingai lenti jong Apostle Paul pin hab jau umaro ka ba pelongi bana jau umat ha jing sha thangan ha jing lengkhut ha jing ma na ki nong show na jing ma na gi nong lute ha durio ba arba saw kanta bat ka jing be ben ke jia lenti jo Apostle Paul ka bo u batai ha galo no bakharwe jang si ba arsenal korin ka de ke ba aimen sim de shisha yanga pleng ha ba shikriu blay kamut bangini pet ne ge jinge ngan shikriu blay ha pedeng jing ge jinge ngam de khau ngado shipai compare kumno ge jinge ki wan man dai le main trioj trai tại đây mà trai như vậy nó tận la vậy sao mình lẹ kêu blai hamran jadin là ai sinh yêu Christ ông tăng bangin ngay là ai sinh yêu Jesus khôn blai ông bangin yo jingsuk hani berthai sorry ông bangin like na jing ni berthai hari bangin yo jingsuk hapdeng jung jing hagane ke berthai hoi le deng la jing praise the Lord you try ba phim don jing ai ngo yo blay ba pidon jingsuk hagane ke benta pidon jingsuk hagane ke benta ha to go we ke liam pidon jingsuk ai ngo yo blay bangin like na ke bon ke jing hoi ke dai syakata wat uji suruh dua hiu ong to pelai iki no to ba sneu uji suruh hi kai ban dua gumta ke dai ga mon ublay hi ngi ban like na gida jing
ban light no to besniu re kamut pat baga thong jingi kalong ban ya phet na ge jing e ri dawan go yut mde ta pi tip kat bangidang ring men sim inom light na ge jing e so ban both you blay ban shikri blay kadai ge challenge kadai ge jing kop kadai ga aka ka ba ka bangilong ku mushipai ngin tur nginom shifting laga thma ga jur nginom kanrandin ya shikmat kumno pilong ke pile mentahang no pidon compare uble tv piu snotho barun ai ke jing ai ap ba ke jing ai jo ka dab biang ap hagato ke jaka ba pidon shikri uble wat khnyum ai ngo uble ke jing shem baro ruai kambha mani kambha shikri yu kambha hadin jeng ni ke baro ndah bangi yakndo yu mar khmat ngin setip balai kalong kumne ngin setip balai kalong kumto tat hadu kata kasngi ya mentah hang ne wado ge jing kemen jompi wado ge jing sub jompi haki baru to aingu utrai apostol Paul ong le kemen ho try berbor sa sin pat ngan ong to pin le kemen tapi jo ke to realize ngai kai po YouTube sansnem manta pim ju kam yo snow yanga pim yo snow ka wero ke video ka bangai tho chepi ye jing e jonga kamut bangam don je ngade bri bapai do non mangapor rek ngade bri ubom penhe ye jing e ngade bri ubom penhe ye gospel chris yo kodum play but yo kupa jonga babeneng ye jing I play ngam yoro ye jing e ngai ro ye jing kraw jong play san sistem keren po YouTube pim tip ngatre yo pim tip ngale yo pim tip ngem kumno pim tip ngayo kumno katno ngam ju sobang bani tho ye story chapang ga jing im jonga langa dup ne langa ruspa ga sobang bani tho yo blay ubi I yanga baru ai yo khon ba marwe ju ka khana ga bang sobang bani tho ga dei chapang jo ka ding phna ga dei ga story ga khana ga bang sobang bani tho che ga bartai langa yo langa do langarit ne kraw langalong kumno ka khana ga bang ni tho seperti kam dei sipang janga kedai sipang kris boleh yap namar jonga na kita daw santli gi snem nga kren po YouTube ngapan kraw yo jisu haman laki kubor ke bang kren po YouTube tungin pai shu u kraw u boleh unong pelong banong penjana ge jingi om si ge jing e jingi om si ge ta ge jing jar jingi ngitip ngatip kumno ngi yai kat berang im nginam lai to nginam page gi jing e kanu gi khraw ngi page gi jing khraw jong play ubre kupa jing hero kanu I jingi to ngin yo mun sem nang ni ngin ya chikmat anu jika ba pidon stama rwai hapdeng ki eryong shime gitar da phimnang bantem shurwai ang lagi shintur aingo utrai compare pidon sekat nu benai ongi doktor banim ruai menta mdon kamban perkhat ya gala syai nai ku slash pangala syai ke pin bab ke pin kup ke pin ba pindi namar ga jing em ga pidon menta ga kham ko orban ya gala syai ga ban suwan le kemen ya ga menta kat pidang ring men sem ai ngo ublay staman ruai la da long bala ke na jing thia ruai la pidon hospital staman ruai you try staman aingo u banduai ban aingo shublay ngim don shibon itali gi jing imane don danga we jing im nyoko reka I eka buro mene gi jing im go pidon pi pai do onot kam lele kane ka shudai tang sipor pin slide ne kane